Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Dorbar Shnong Rapleng ka la pynjari 10 tylli ki adong kiba mana tyngeh ïa ki nongshangkai bad ïa ki nongleit nongwan ban bret pathar ïa ki jaboh plastik hapoh u pud u sam jong ka shnong, ban leh ïa ki kam khlem akor kiba pynisaid met ïa ka imlang ka sahlang, ban pynjot pynpra ïa ki jingthung jingtep bad ki lyngkha rep, ban thang ïa ki khlaw ki btap, ban pynïap dusmon ïa ki dohkha doh um hapoh u pud u sam jong ka shnong Rapleng. U Sordar jong ka Dorbar Shnong Rapleng, u Bah Mastering Well Lyngdoh, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ong ba kino kino kiba ring phlim nangne shakhmat kin hap ban da ïoh jingbit shuwa na ka Dorbar Shnong. Ka jingthmu ka jong ngi ban wan ban ïoh ban ai ïa kane ka press conference ha kane ka nohphai sngi ka dei halor ka jingangnud bad ka jingthrang ka jong ngi kaba ngi ïohi kum ki nongpynïaid jong ka shnong ïa ka jingsdang ban kiew irat jong kitei ki jaka jong ngi shatei, ha kaba kiba bun ki paralok ka jong ngi na kylleng jong ka Ri Khasi bad wat kiwei kiba na shabar jong ka Ri Khasi ruh ki wan, ha kaba kin wan ban pynpyngngad ïa lade, ban wan shangkai, ban wan peitkai, ban wan pynmlien ïa lade ryngkat bad ka ïing ka sem lane bad ki paralok sha kitei ki jaka jong ngi kum sha Madan Rapleng, sha Lum Rapleng bad kiwei kiwei ki jaka marjan kiba hap hapoh ka jingpeit jong ka shnong ka jong ngi. Kaei kaba ngi ïohi ha kane ka jingwan ka jong kine ki paralok ka jong ngi, ngi shem ïa kaei kaba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ka pynlong ïa ngi ba ngin hap ban ïakren ha ka liang jong ka Executive Committee jong ka shnong bad kumjuh ruh ha ka shnong hi baroh kawei. Bad kata ka long ba hapdeng ka jingwan ka jong kine ki paralok ka jong ngi sha ki jaka ka jong ngi ban wan jngohkai, ban wan peitkai lane na ka bynta kino kino ki kam ka jong ki, ngi lap ngi shem ïa kata ka jingwan ka jong ki, lehse haba ki wan lehse kim don ka jingmut ka jingpyrkhat da kumne da kumtai. Hynrei haba ki wan teng teng ki ïeh noh ïa ki bitor plastik, ki ïeh noh ïa ki tiar ki tar kiba ki song mynta ka bam ka dih na kine kitai. Teng teng ka don ruh wat ka jingpynpait ïa ki bitor hapoh kitei ki jaka ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, ka jingwan jong ngi hangne kaba kongsan eh ka long ba ngi kwah ban appeal bad ban buh ka jingkyrpad da kaba sngewrit sha ki paralok ki jong ngi kiba wan na Ri Khasi bad kiba wan nabar jong ka Ri Khasi ruh, kiba balei ki jait briew Khasi ki jong ngi, ba haba phi wan sha katei ka jaka ka jong ngi kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka Dorbar Shnong Rapleng, ngi pdiang sngewbha ïa phi ba phi wan. Hynrei ban kynmaw ruh ba phi wan ban burom ïa ka mei mariang ka jong ngi, kaba ngi don ki phlang kiba itynnad, ka madan kaba khuid, kaba ngim ïohi ïa kano kano ka jingjaboh ka jingjabain kaban don. Hynrei lada kine ki paralok jong ngi kiba wan ban shangkai sha kitei ki jaka jong ngi, ki wan ha kata ka rukom ba kin shu bret pathar ïa ki bitor plastik lane ki plastik kiba ki rah, lane lada kin wan ha ka rukom ba ki wan shatei da ka mynsiem teng teng ha ka jingsngewkmen, jingsngewshongshit kum ïa pynpait ïa ki bitor hadien ka jingïashad ka jingïarwai. Ngi ïohi ba ka long ka jingktah pat na ka liang ka jong ngi kum ka bor shnong kaba dei peit ruh ba kito ki jaka kiba na ka liang jong ki paralok kiba bun ka jong ngi ki sngewtynnat ban wan. Kam dei tang ka jaka kaba shu long phlang beit, ka dei ruh ka jaka kaba ki nongrep jong ngi ki don ha ka por, na ka por sha ka por ba kin rep. Ki don ruh ki jaka kaba wat ki khynnah sharai ap masi ap blang ba ki leit ban sharai ïa ki masi ki blang ka jong ki. Te ngi i sait met na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ban peit ïa ki bitor kiba pait sha kito ki jaka phlang madan ka jong ngi. Te na kata ka daw ngi sngew ban kyrpad da kaba sngewrit sha ki paralok ki jong ngi baroh ba nangne shakhmat ba haba phi wan sha kitei ki jaka jong ngi kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka dorbar shnong ka jong ngi, kin sngewbha ban wan da ka mynsiem kaba haba phi wan kynmaw ruh ban burom ïa ka mei mariang da kaba leh khuid leh suba. Kane ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi bad ngi sngew ban ong ba sngewbha ban ïa burom ïa ki kyndon jong ka shnong kiba ngi la don, ïa kaba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong baroh shi katta ngi la buh da ki maw signboard bad ïa kaba ngin nang shna pynbha ruh katba nang mih na kawei ka por sha kawei pat ka por. Te kane ka dei ka jingthrang bad ka jingangnud kaba na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi wan khnang hangne ban pynsngew lyngba jong phi ki lad pathai khubor ba kan long ka khubor na ka bynta jong kiwei ki paralok ki jong ngi kiba thmu ban wan kai sha ki jaka ki jong ngi, sha Lum Rapleng lane sha Madan Rapleng lane sha kino kino ki jaka kiba dang hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka dorbar shnong Rapleng baroh kawei. Mynta hi kaba dei bad ka jinglum ïa kino kino ki, lada ki wan ki tourist ne wan kino kino ki paralok kiba wan ngim ju kham lum namar ba ngim pat da dei hi ki jaka kaba la long paka kum ka tourist ne ngi i ba bun kiba wan ngi dang shu ïeh ha kata ka rukom. Na kata ka daw ngi sngew ba lehse nangne shakhmat ynda la ïaid ha kane ka rukom ngi sngew dei ban buh lypa ïa kine ki kyndon ki jong ngi khnang ba ngin ym shim jingeh hadien habud. Hooid kaba dei kaba na ka liang ka jong ngi lehse ïa kata ka sienjam kaba ar ngin hap ban pyrkhat lyngba jong ka shnong. Dei ngi shu i ba ka jingwan mynta ka lah ban long ka jingeh na ka bynta jong ngi. Hynrei ha kano ka rukom ba ngin buh ïa ki volunteers lehse ha ki por ban sa wan ngin sa pynbeit thikna ïa kata ka rukom kaba dei. Namar ban shu leh kyrkieh ïa kano kano ka kam long. Te na kata ka daw nga ngeit ba hadien ba ngi la ïoh ban pynsngew ne ynda ngi la ïoh ban peit lang ïa kine ki jingpathai khubor ka jong ngi. Ngin sa nang leh ban pynbha na ka liang ka jong ngi ka shnong kumno ban teh lakam ïa ki nongwan kai sha ka shnong ka jong ngi. Kawei na ki jaka kiba pynlong ïa ki tourist ban wan man la ka por ngi i ka dei ka Madan Rapleng. Bad kata ka Madan Rapleng ka dei ka jaka ba don ki phlang suda. Bad teng teng nga i wat ha ka por ba por lyiur ha ki por ba wan lyngngoh. Khamtam kine ki tourist ba wan na shabar jong ka state ka jong ngi. Ki ïa kmen tang ban peit ïa u lyoh. Bad khamtam ha ka por tlang kaba long phlang long madan ne to kum kiba bun kiba wan ki leh kmen ryngkat tang u phlang ba khuid hangto namar kam don ei ka jinglong kaba long long ki phlang ki khuid. Bad ym don jaboh ym don jabaiñ ka dei kata kaba ki sngewtynnat man la ka por. Kane ka jaka kaba ngi don na ka liang jong ka kaba ngi ong ka Madan Rapleng lane sha Lum Rapleng. Ka dei ruh ka jaka kaba la kham long sharud na ka liang jong ka shnong Rapleng kaba ngi shong ngi sah ka shnong. Te haduh mynta hi jait ba ngim pat lah ban pynkhreh na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ka long rukom ban buh ïa ki volunteer ban peit ban khmih ïa kine kitai. Te na kata ka daw haduh mynta hi ngim pat don ki dustbin kiba long rukom. Te nga ngeit ba nangne shakhmat ngin lah ban pynkhreh ïa kata. Na ka liang jong ka shnong ngi kwah hangne ba kumba la don ka jingpynshai ba haduh mynta na ka liang ka jong ngi la ngim pat lah ban buh beit buh riti ïa katu ka jaka ha ka rukom kaba dei bad kaba biang ha ki liang baroh. Te namar ba ka dei ka jaka kaba dang shu long madan ka lei ka open space kaba ki nongwan kai ruh ki dang ïoh beit ïa ka lad kaba laitluid ba kin ïa rung ïa mih. Bad ngi shim ruh ïa kane ka sienjam ba ngin shim ïa kane ka lad ka lynti ban pynbna. Ka dei halor jong kata hi ki jingeh kiba ngi ïohi ba ki don kiei kiei ki bym itynnad, ki bym long beit long ryntih naduh ka jingpynjakhlia ïa ka mariang, nangta ka jingpynthut ïa ki nongrep kiba rep ha katu ka jaka. Nangta ka don ruh kiwei pat ki jingeh kiba ki mih na ki ktien ki kam kiba ki leh, kiba ktah mat ïong lehse ïa ka imlang ka sahlang. Te namar ba ha ka jingshisha ngi la don hi kata ka jingthmu ïa kaba ngin buh beit buh ryntih, ngin proceed ïa kita kiei kiei baroh katkum ba dei ban long. Hynrei namar ba ngim pat lah ban leh ïa kita kiei kiei baroh, ngi wan ïa ka ban shu pynbna mynta khnang ba kum long ne ba kita kiba wan kai sha kata ka shnong ka jong ngi long kin bud beit kin burom ïa ki kyndon jong ka shnong. Khnang ba ym mih kano kano ka jingeh ha kaba dei bad kito ki nongwan, khamtam kaba excitement ka long ba ki nongshong shnong ka jong ngi ïohi ïa kiei kiei ki bym lah pdiang ha ka imlang sahlang, na ka bynta jong kitu kiba wan sha katu ka jaka. Te kita hi, hynrei na ka bynta jong ka jingpynbiang pynbit ïa kiei kiei kiba kham nadien, te na ka liang jong ka shnong ngin leh ïa kiei kiba donkam, te sha jingshisha ngi la buh ïa ka signboard, bad ngi dang pynkhreh ruh mynta ban buh sa kawei pat ka signboard kaba kham heh lehse, kaban long ka jingïarap na ka bynta kiba wan kai sha katei ka jaka. Ruh mynta ban ong kano kano ka jingkulmar kaba ktah lane kaban wanrah ïa ka jingeh ha ka liang jong ka shnong long kam pat da don. Hynrei ki nongshong shnong ki long, ngin long aware lypa namar ngi ïohi ïa kaei kaei kaba i buh jingma ruh lehse kaban jia shata. Namar haba la ïa don ka jingbym ïaburom shuh ïa ki kyndon shnong, ki la ïa shong to te kaei kaei kaba mih kumba ngi sngewthuh mynne nga ong ka dei ka open space kaba nga la long kham sharud na ka shnong. Te ngim lah shuh ban peit pyrman ïa kaei kaei kaba jia hangto. Te khnang ba kan ym don kum kita ki jingjia. Bad ki nongshong shnong ki ïohi ba o ki kren kumta, o ki leh kumta. Te hynrei long ngim kwah kin ba kin mih kum kita, ngi wan khnang hangne ruh ban ong ïa kiba wan don ban burom kin ïa ki kyndon ka jong ngi. Khnang ba kum kita ki jingjia kiba la man kata haduh katta ruh kin ym jia. Ban long aware lypa ïa kita kiei kiei baroh. Na ka kumba ngi la ong ka dei ka natural beauty. Ki don shibun bah ki jingitynnad ha ka shnong jong ngi, lehse ngi lah ban ong uwei u lum uba jrong tam ha ki jaka jong ngi nalor kiwei kiwei pat ki lum kiba don ha ka Ri Khasi ba ngi ong u lum Rapleng. Ha kine ki jaka jong ngi don ruh ki por ki por kiba ki Air Force ne ki tnat jong ki ïada ri jong ka ri India ki ju wan ban training ïa ka parachute ne ki. Bad ki don ruh kiba ki jingïalehkai kum paragliding. Nalor kata ka don ruh kiwei kiwei ki jaka kiba ki la long madan ba kiwei kiwei ki nongwan shongkai ju sngewbha ba sngewtynnat ban wan ha ki shnong. Ka don ruh kawei ka jaka ba kham sngewtynnat shuh ka long ka don ka natural swimming pool. Ka long ka natural swimming pool. Baroh kiwei kiwei ki jaka ki hap ban shna ïa kine ki jaka swimming pool. Hynrei ha ka shnong jong ngi ka long ka jingkyrkhu ka la long kham pajih na ka shnong jong ngi. Te ngi pdiang sngewbha ïa baroh ki nongwan jngohkai, hynrei ngi kyrpad ruh ïa ki nongwan jngohkai, ki nongwan kai, ba kin burom ïa katto katne ki kyndon jong ka shnong kiba ngi lah ban pynsngew mynta hangne. Ka jingleh khuid leh sngewbha shi lynter u pud u sam jong ka shnong. La khang pyrshah ïa baroh naduh ki nongwan shongkai, ki nongleit nongwan, ban bret ñiut, wan theh jakhlia, bret plastik, chips, bad ban pynpait bitor halor ha baroh ki jaka u pud u sam jong ka shnong Rapleng. La khang pyrshah ïa baroh ban wan leh ki kam awriat, ki them akor, kren them akor, bad ruh ban kren ki ktien sih ktien sang. Bad ruh ban thoh da ki ktien them akor ha shi lynter u pud u sam jong ka shnong. La khang pyrshah ïa baroh ban pynjot pynpra ïa ki jingthung jingtep da kaba kyrñiom ha ki lyngkha ki lysai, la ka long da ki kjat briew ne pynbam da ki masi ki blang bad ban ïuh ruh da ki kali ki motor. La khang pyrshah ban thang ki lum ki wah, ban thang ki khlaw bad ki btap. La khang pyrshah ruh ban pynïap dusmon ïa ki dohkha ki dohkhli, ki doh-um ki dohwah, ki mrad ki mreng, bad ki sim ki doh ha shi lynter u pud u sam jong ka shnong Rapleng. La khang pyrshah ruh ban nangne shakhmat kino kino kiba wan ring film lane wan ring video kim lah shuh da lei lei ruh ban ring film ne video khlem da ïoh jingbit na ka shnong, hynrei ki dei ban ïoh jingbit shuwa na ka shnong. La khang pyrshah ïa baroh ban wan khaïi ki kynja drugs ne kiad ne wat bad ki tiar pynmynsaw kum ki suloi ki bom bad kiwei kiwei ki tiar pyntriem. La khang pyrshah ruh ban ïaleh khalai pisa ha shi lynter u pud u sam jong ka shnong bad kiwei kiwei ki kam kiba sniew. La khang pyrshah ba baroh ki driver kali ba wan ïaid lyngba na ka surok shnong ba kim dei ban pynher stet ïa ki kali khamtam haba don ki khynnah rit bad ki khynnah skul. La khang pyrshah ba baroh ki kali kim dei ban ïeng ha shi lynter u pud u sam jong ka shnong hadien ka por 10 baje mynmiet, lait noh haba don ka jingthut ne ka jingduh. La khang pyrshah ïa baroh ki nongdie ki nongthied ban ïadie thied jaka be-aiñ khlem ka jingtip jong bor shnong. Bad lada lah ïa kiba kum kita ki nongthied ki nongdie jaka puta ba la ïadie thied be-aiñ kin hap ha ka jingpynshitom katba shah ka kyndon jong ka aiñ. La khang pyrshah ïa baroh ban pynjot pynpra ïa ki jingtei jingshna jong ka shnong ka thaw bad kumjuh ruh ki mar ki mata kiba hap hapoh ka jingkhmih jong ka bor sorkar kiba don ne buh ha shi lynter u pud u sam jong ka shnong Rapleng. La kyrpad ïa baroh ban pule bha shuwa ïa ki notice shuwa ban rung shapoh u pud u sam jong ka shnong Rapleng. Kine ki dei ki katto katne ki kyndon kiba na ka liang ka shnong ngi la buh hi ruh ha signboard ha shi lynter jong ka shnong. Na ka shnong ka long nalor ba ngi la pynbna kine ki ong ba ngi la khang pyrshah. Te lada ki dang leh pyrshah halor kane long kin hap ha ka jingtem bishar. Te mut lada na ka liang ka shnong Ngi la dep ban bishar ki, hynrei ki dang ki long ba pyneh ne ki leh pyrshah halor kumne nang ngi ban shem ban ai ha ka bor jong ki ba don jong ka bor, ha ka bor jong ka aiñ.